Ki khubor ka Batesi TV ka umdi basnyambat penjaslian Umrupa Premium Meghalaya. Hadin belayo ke khubor baka kena skul jong ke auxilium kala syak pat aptari na rentang bat syak lute ha ka kunhun kirunar ki badan saungat gilayo penekran bat orang badong jong ke jeli shop nong thamai uba w khar kongor uni orang ba ulai thu bakane kamdi ka sien ke beningkong ka balaja hangni henrei ki labun ki wei pat jingja bat shwai kani ru ulong ba uladan wei khna samna nakani gadong bala syadung bat ulamin saw hakabai dei pat ka jingsa pan aptari ka khna skul ulaong ba kinoy lam snong ki dalek ban pan na ki trayeng ya ka video balayo ringling ba ka CCTV ban pet benya bat hadien kani kin sale ya ka ban kam uni orang ba ulapan pau ka jing sko khya da ka ong ba kini ki jingja kimi dei na ka jing kan rai palat drugs hanong ba shilo bat ulak kentui ki kimi ki pa ba ki dei ban long ki ba fikir ba ya la ki khun haba ki wan bu ni wan shaw skul nga halor kani kumrong badong bahap apa ka laujen reu namar ba ka laujen reu ba kalum ya plot ya tri kamlang tanga kumrong badong hani po jeli shop tanga khamtip ie tanga dang shutip dang tang mentaj pori tanga wan sani kai tanga wan sani sapo jan ke school nga pe ya kini kiyeng hanok badon CCTV tanga la ya keren ba kitrai te kitrai ki ompan kin sa ya ka footage sibet tengen saya pe nakato ka e bala panlong namar kan mendai tangan ni kejingja labun ki jaka ba kini kejingja ka balong kumni mendai tangi tai khna skolu don khna dong bah dong jongaru usadung ta uru ulaman sawi tangba nglabyang hi kamdon ye kamdon dak kiserin ski tamdon kani kalong ka ike tanga karpat ye ki kemi ki pa mo habakin one show school ru kidai ban pikir kan ya laki kuon war kibal alik kelas menta kingat lang iba pikan rat ngimtip kai kibak kanika jenglong gibreu menta ki ayu nomor la jalai than drok sakanika ayu jongi mo tang karpat ya barok kitu ki kemi ki pa khamtam ki khnarit om banga kerentang hang ni sabaro hi mo sabah ba ka state jongi hi barok awai khamtam ki khna school snobha ban pikir ken kum ki kemi ki pa khrang ba kan lain nak ke barok te kabanum jai kani ka kumbaja ini ikna skol auxilium kani ka jingja menen ru ka bangam tip ai ngadang chutip menta spori te ya kani tangi saya pe ya ka ba la banong lamba ka footage ka bangin sapai nak po CCTV langiyo nangimyo in saya pe ya kata kani tangata hi